Sasisen pat nga pedang sobha pan ngai khublei phi barot lang ki parlok ba ik jongi ki para banget jong ka balang manikoi ba ki balang ki pia pej bat ki mania lang na kapos kapor lingba kani YouTube channel jong balang Presbyterian Pokse bat komne nga pedang sobha sasisen ya phi barot lang pan ngai khublei hak kerteng ka badon bor ka ba krautam ka jong pnim jingi u Jesus Christ parsham ya chaprang ni pasha shublei hak jing duai uk pa jingi bhav neng uni par ani khleman ngi wari khmar ka jong me mar ke jalam ka jong me istam men kurkhu ini ke banta barom ngin sapendap pathau thamai ngi lingba kani jing shakri mak jing mani jongi me shimtik po brangsa nang bastang kumni haduk buai no hi mangi pan kerteng jin pnim Jesus Christ amen toni pateng pat ka jing arwai lang ka jing arwai laispa ar ka boong ngalong jong me trai ktin jong me ngasngo kapan pau jing it jong me ban nga kwa ban kieu takabor jing yet bamen ring khamjan shame ring kham hajan trai ba it shakading phna kalvari ring kham hajan trai ba it shakakrung blamong jong me jura laispa ar ban skapar Mr. Arboreson Shulai in selam pa kajing pulis tang batwai hadian kani kajing ruai ngalong jong me trai ktin jong me ngas ngau kapin pal jing I jong me ban nga kwa ban kiu da ka bor jing et ba men ring kam jan sha me ring kam hajan trai ba I sha ka ding pna kalbari ring kam hajan trai ba in shaka krung bla mong jong bi shaka kam jong mi tu pen bit nia nga da ka bor ka jing ai da ka jing I trai nga ya pet sha mi sim ka mon jong nga ko blei ring kam hajan trai ba I shaka ding pna kalbari ring kam hajan trai ba I shaka krung bla mong jong mi aka jing snow bha banyo shong shi pot ha koman ka khe jong bi tang ban yo duai bat ya selok trai kum shilok ngang hun bat mi ring hajan trai ba it shaka ding pna kalbari ring hajan trai ba it shaka krung bla mong jong bi don ka duriau ba hajing it jong bi kat bangam la thau shani don chinkman ba kraw kat bangam la kot hadu ban wan shong bat me ring hajan trai ba I shaka ding pna kalbari ring hajan trai ba I shaka krung bla mong jong me Shobahin let shublei hajing duai han puli tu kan na tin jong play mashim na lokas kan nang bo phra kan khar ka bar pu ar ter but
Kestish kinong room kanong basan kar baning kong ter kawang kumni kalaja teh kawai na kita kisingi ba ulalit kiu ha kawai kalieng lembat kisan ranjong u bad ula ong haki yang ini led syashliang kapung te gilai penmi no nrei kat ba kinang penyat lieng ulayot hia te ka eryong kalahir ha kata kapung bad kalieng kanang dap daku bad sa makin yap kita kiawan hau bat kila kersiu yu kidaong ko kenrat ngila yap te ula kendet bat ula senang ya kata kelir bat ya kata jingat pelung ko kumta kila ya jakno bat kata kolong ke bajai ula ong te haki hangno ke jingat jongpi te baki la syaptieng kila sngopla ki dayat ong perloki uni ulang u shisha uba hukum kat je kil baja ka pat ki ko ngo ya namar kata balapen kesan yangi da ka jinget ni don ka jinge suk baru blai da utra jungi uji sukres da uru ngila yo ya ka jinglam parang da kata ka jinget syapo ka ni ka jing ai ha ka bangi yang bat ngi so kumen ha ka jing kermen ya ka buram ublai bat om tang kumtahi hendrei ngis ngo kumenru ha ka jing jinjar da tip yang ba ka jing jinjar ka penlong ya ka jing yasha bat kata ka jing yasha ya ka jing shaman sim bat kata ka jing shaman sim ya ka jing kermen bat kata ka jing kermen kam ju penran bukhok ken na ba ya ka jing it ublai la the yar no buk ha gi do no jungi na mun sim khu ya ubal ai no hangi tu ni lilang shublai ha jing duai ku pa jingi ba nang lo mu hui krteng jome wan ga hima jome long man jome try no gu ba nang ngi wan try si sia na kani khlamat try man mani dam si khu je krteng jome try man pendam ya la di try ban mani try krteng khu je jome try ji subi ngi wan si sia try hani ko por ban ai tri try la jing im jungi try man yo try jing putmai bor na me try ji subi diang ngi try ku mangilong patunang yalam ya jing im jungi try na ko isngis ko ipat try ji subi ngiwan try ban ai ngue me try ba mem si im le no ingi hadu kan khmat try ndrei ngirang i ka jing ka jong me try ka ri ka jungi ka jat bin rio barki khon jong me try ban kleng stlak kan ka prthai try ho try bang pet kleng kan ka prthai man try ngimla try kham sngo shap tieng bat sngo sir try bang i kini ki jingja ki baja saudong kan ka prthai man try ngi i try ni knyang jipang try badang par badang kiu mana ka sngi try ho try ngi i try ki thma try ki badang ja try ho shikiri Azerbaijan bat ki de ru try ngi i try ji subi ki jing do kam try subi kini ki por kini khmat man ta ki sngi try ji subi berkumjur try ngi i ki jing shir khai ya ka jing kni sensyar try banyo bat try ka bor ban sensyar kiri bro try ngi du cingkerman try bon sin try bang ipat ikini ki bro try ho ngi long kum kita kisenran try jong me kiba ngi do na ki jinget jungi try haba ka eryong ka sho saudang jungi nrei tu ai bor try but pun kan mau ngi try ba me try molong ublai ba khali du jong ki baro try bat me bat ya ka por bat ka bor try hakik sangti ki bron por ki jong me try di subit to yarap ingi try but ai bor ngi try ngin long slur bat bengin bu tili ka jinget jungi hame try di subit kam dapat chano try sakadiang lani sakaman nrei bengin fokus try bat bengin bu ba ikmat jungi hame try di subit to nang don kat bat ngi try but nang lam ti me ngi try kini ki eryong try sngi ba menta isne try but don kat try bat ngi iwe bat kumjur try kinang sharai jong ka balang bat ki balang ro try hakwi try kiri ki badon keleng selak percaya try ki pastor teman pasan gerang ba balang try ki missionary ki mission worker ki mission field try ki jungi bat kumjur try ki ministries ki ba pher try ki bayarap man pensa prang gospel ko jong me try na ko sngi ko ipat try speed isne to don kat me ber ki batunang ai bor me ki try be dang la try ban sakhi kerteng jong me na ko sngi ko ipat try speed isne try to don kat ban ngiru try iwe try ngin long sha ki missionary try
hagi jing im jungi maman nak sengi trai ba dor jing babre jong me trai kinla ban kibrio trai kila ban i trai hangi trai bikin la ban i trai ji sub i ban pa shame ban penon boram me kerteng jong me na ko sengi shoi pat trai ji sub i atrai sbi isnei baturi watu sumaru atrai sbi iktu ki bamyo atrai kalat ban mani dam shakri kho ja kerteng jong me atrai ban mani laljot atrai sbi isnei dan ran kat me bat ki atrai watu ai atrai men sim kho atrai nya kelot atrai po jong ki bat jongi atrai we bi we atrai ho turi tu sumar atrai ya boro kitu atrai ki be omat hi jingpang ki per atrai jing im joki ai me ki atrai kamet ka bo ka ba kot khya atrai isnei dan kat atrai khamtam atrai jing kot jong kaman sim me atrai sbi kitu ki batrang bar ki bakhot kerteng jong me atrai snow me ki atrai bato yelam ti me ki atrai tu pendekat pendekat atrai ki kenjiri atrai ki bate atrai ki jing im jong ki atrai ki bangop hagan ki pertai baka jing kan oi jong ka atrai isnei don kat me bar ki atrai sbi bato ai men sim khot sha atrai unya glot atrai sbi bakila ban phai me atrai bakila ban yo ban priang yak ta jing imbam jukut tang me atrai sbi kat ba kapor atrai rang sha atrai ba shwa ba man wan chawing atrai we bi we isnei don kat ban ngi atrai sbi na ko isngi skoi pat ru benang ya kat kum kumon ka jong me atrai ba tuma ba klet ru atrai ki pop khilat atrai ma ju shem ka jing im jungi ba man ka sngi nang ye lam ti me ngi atrai ngim don ke atrai ban ai shem kum ngi long atrai mar ngi pan ki ni baro atrai tang Jesus Christ amen. Tohani ka porpat ngin ya shakri ublay nak jing ai ke jongi sakam ko jong u ngin lum nak jing ai ngo berkat barang lum je ai ngo pan an karpat i Mr. Benevolent Shulai nak jing rai ka kerpang ka jong i Shem ulong hu Jisu bat ma uhi ulong uba bhabreu tam na kisi ho hajar utiu lili jong kapentor ha umar we ngashem uban sat kut ya jing long tiet jong apar si bat ha kuslai jing tengan yang uai ha unga berat kasih tombaro par utiu lili jom kapentor uklur step ba pernai ubab ha priutam na kisi po hajar si bat ha kuslai jing tengan yang uai ha unga berat kasih tombaro par utiu lili jom kapentor uklur step ba pernai ubab ha priutam na kisi po hajar jar mensim bat kuslai baro lashim utrai hajing penshoy ru long nong ya dayangan ya pertenga lai no blai thala shu nganai hado nut jong nga u ai ka bor laki preukin shun yang ngala jing penshoy kiwan ngatep baji suun pelan siliang utiu lili jom kapentor uklur step ba pernai ubab ha priutam ha mensim ngakas yang ha snow si bat ha kuslai jing tengan yang uai ha
kasih tambaro par utiu lili jong kapentor uklur step ba pernai uba bhabriu tam nasiki po hajan ino dalay bret yang asu habang asyanya bat monjong ungale lajing esau dongkin ker ngam syap tingan kyu borun ayang ha prengki jing yale on dalakut kajing let hanta hawa pernai kmati jong ungan yo ida shisha utiu lili jong kapentor uklur step ba pernai uba bhabriu tam ha mensim jongan si bat haku slai jing dengan hanga uai ha unga bret kasih tambaro par utiu lili jong kapentor uklur step ba pernai uba bhabriu tam nakisi po hajan uba bhabriu tam nakisi po hajan tawrom ne tong ne dwan mang ni chung ai ngo ok pa jing bhab neng kum ne pan ngai ngo e man man tak jungkur khu ka jong me hak ji mu jing shimat lem king kasam ka jong e mat kum ne pat shibanta ne jungkur khu ka jong me ko try ngirang ne ban ash kam ka jong me ti se me man shim ti ni jing ai ka jong e man kor khu ki man kan tang ki kilang ba kita ke bebet mengalam penterekam ya kam ka jong me hangno ru ka balang ka don kam batukur khuru ikini ke bala ai mari kita kan mau banduai ma kam ka jong me man ka sngi ba man ka por hi namang pan kerteng jong pni jing Jesus Christ amen to na ka por pa sha man yo so na ka khobar na ka tien ka jong ble an karpat ka praise worship team jong ka balang ka jongi makin yala makin kat tu kat ni ke jing ruai penrem mensim Ban ban priang kak tin bu
Hashem uloku Jisu ban mahuhi ulong ubabhabriu tam nakishipo hajar utiu lili jong kapinto ha umarwe ngasham uban sat kutya jinglong nge jong apar hasno siban hakuslai jingken yang uai ha ungabret kashi tombaropar utiu lili jong kapentor uplos dapat pernah ubabhabriu tam nakishipo hajar Jenjar mensimbat kuslai barola shin utrai hajing pen shoiru long long yada yangan ya bertinggal indo blepa la shunganai ha donun jongan bu ai kabor telah Step up, night. Ubabhabriu tam
saja. Namun tak keburung belai. Amin. Tok bentah nak ketien ke jong blay. Hakan ni ka klip mat. Kadai nak ka gospel. Kat kum jong Lukas kalong ka ba arpusau. Kad khat ka ba khat lai hadu lai pusan. Yang pengalaman syamru nak gospel jong Markus kalau nang khat riu kad khat ar bat khat lai. Bat kan ni ka bentah nak ketien ke jong blay. Hakan dia ke klip mat kadai syapang kan ke jing yat lenti jangan ni angut kesanran ki bari jong Jisu ki walayat na Jerusalem sha Emos bat ka kerteng lani ka phang pedeng jong ka sermon ka jong kadai ka jing yat pilgrim bukan zaman sim sha Emos ka jing yat pilgrim bukan zaman sim sha Emos bat syangan pulitang sidakhat kata nak dekat kaba lai puar jang gospel jang Lukas kalenong kaba arfusau kaba ong kumni tiklaya ong parlok hi kadono jangi kamsim la pulu hangi kadba ula kran hangi hakata kalenti barkan ba ula plewang hangi ya ki jingtho debede berkanika bentah nak ketien ke jong blay kani ke jingja ya ka balaja kumbala tho hang ni ini pe ini lightly kimat ka bede bat kani ke jingja to kamat ka beningkong ka jingya yat lenti ka jingya yat lenti tiladang ipuli ka Bible ngin syam kumbala tho bakari ke sungi jong ke jimi pat ke jong Jisu. Haka bagi ni ke arngut ki sanran ke bari ke jong Jisu. Uwei ubang imtip kerteng. Mari uwei pat kerteng u Kleopas. Ilemi na Jerusalem manlet sha Emos. Kabajangai kumba pramail lani khat ar kilometer ai. Tiga jengmut jangan ke kentien jangan ke senang Emos kamut kata kajakasum tinggi melak bentip balik begini ke angun galek na Jerusalem sha Emos hendeng ngelak ban suong bayul sei kilek ban sakai situ bandai ban penjak thaj yeladi lani kelak ban don ruki kam ke jongki kapamaki kelatmu ban lek sha Emos ke Bible ke tu barkat ba kidang ya thang ta kilai kran parlok kilai ya discuss lang ya kita ke jengja ke belaja khamtam ya kata kapor ke belalong ke jeng pela ya ke bebun namaru Jisu orang sedap ban syayap kilatep yo Jisu handrai kata kasni ke balai kata step ke jongka Jisu umdan syu hajing tep pakata kala penlong ya ke babon bakin ya sngau kelumar jengmut ya kani ke jengja baning i bakin arngut ru kidang ya kidang keren sepang kata ke jengja kumno bakata ke met ke jong Jisu ke bala tep kam don syu bar ke Bible ke to bakat ba kidang ya kamta siteng lenti Jisu ulawan syaki. Baru layat lem batki. Baru Jisu ula tip. Bakin angu kiranya keren syapang jeng u. Dan amar kata ula burit no yeledi. Bagi Bible kia tu balapan thame yaki khamat jeng ni arngut hakata ke klepmat. Kim simi itu baru udah Jisu ubalawan baru balayat batki. Tiu Jisu ulai iki baki yang hangta da ka khmat ka basngosi ka ba isngokya hadu kata-kata pada ulah keli iki ong kumno parlok pieslok ayu para mapi tiu ni Kleopas
ula kendet kumno bau Jisu ula keren yaki ban keli bagi keren ayu ukuliopas ula ong yu Jisu long tang mame unong way ha Jerusalem ban memtip yaki ike iru ke belaja hakini kisungi ukuliopas ula sngo lengo bau tau brio utau nong way ubadai Jisu wamaki kimbatip hakata klepmat bau lo keli sepang kita ke belaja bat hang ning yui ba hakata ka klepmat kita ki babon ha Jerusalem hi ki basong ki basa hakata ka jekren ka jong ki klen bet tang sepang Jisu uta ubamdan shu bat ki bat kebalalong sisa kata top news ne ka headlines kata kasungi akababaro kle tiplot bo Jisu umdan shu ha ulum jingtap te hakata ka klepmat adem bo Jisu la depan keli ikini arngut kelabatai ya Jisu ya kaba ka kabalaja bakle thu yu Jisu shapang utau Jisu bagitip ubalayap marabam dan shu halom jingtap hakaba kita kiken thai hataka step jang takasungi dang step harngap kila syam bakle thu bau Jisu ulami ipat nakibayap bagini ken thai lali bengye thu shkibai pat ndre amshim ladon banget yeki naman pat jodan hak perthai bau brio ubalayap un mi ipat bangi kan klep mat Jisu ulashim ita ka benta ban batai ki chapang kita kejing tho lopa bau Jisu bolong kres udewan syashitam umbala tho hak testament kabarim hi ing kejing tho lopa bau Jisu kres udewan yap man syashitam nak benta kapop hi jong kaperthai tiladang ipai akan kejing jahang ni hak ni kejing ya jong kini arngut bat Jisu hakabasdang kini arngut kilayat nakajing sokya kajing sosi ada kabakut jong jalan ti pada kiladap dakata kajing kenmen bakat kajing kenmen ya kabo Jisu ulay alam yeki ngi kajing ja bau Jisu ulang sisa utau perlok ubajan bati biti kajing jong kajing em kajongi ubalong utau bakloy man skor bal banyarap ringi hapedeng kita ki ka mengi ni pen pau shu ha kita kajing sukya jong kamen siem kajongi ban in kajia lenti kini ki arngut nak kata kajing sosi kajongki kala long penban kata kajing kemen kata kasngi ka bedum kajongki kala long kasngi jong kajing syai namaru de Jisu hi balashim eta kabenta ban penpau yeki ya kita ki belong kejing sisa ya kabala bori no nakbat jongi iladang ipe ini kejing ja yo lese ngelaban pendairu hakejing em kajongi mangabat mapirung ya don hakata jalenti jo kejing em kebaman kesngi ngiui ini kejing ja kibaja menta ya kan kekhlam keberang sar hakiri jang perthai ban ngiru menta ngidang keren hi ngidang discuss ngia sokya namar ngikwa bahkan kekhlam kan jano anta don bon na preng jungi kiba majing hakijing em jungi shimat hakiyang kisam imajing hakijing pule imajing hakijakat rei bakam ta ter bagita kijing kita ke problem jaga em gajongi kilong kumutaw lo ubakadom hakba ngimyu ya kajing sisa ngimyu yaw blay ban ngikeli shano blay shano taw Jisu pa mengi ngi langit hari kanipat kalong kajing sisa ya kapang ideman sungtho bau Jisu udan bat ngi udan rengkat bat nga bat mafi uyayat lang ang nijalenti jong kajim gajongi kablang kajalenti pilgrim batang sipor hakane kasla perthai
bat mantau Jisu dan rengkat bat ngihi akan ni ke klemat usah skor ya ka jing ut ke jongi utip ru ya ka jing syam ke jongi haka jing im badu kwa ba mengi ngin ya thui u ya jing ya ke jongi bat nang ta un sa ai ngi ya kata ka jing kan men ba ka jing syam man sing ba thamai haka jing im ke jongi ban khot ingi iwe pe iwe mangin tip bat mangin sungthu bau Jisu udan rengkat bat ngi uyat bat ngi badu kwa banyarap yanga bariepi man ka sungi baban ka por haka jim ka jongi to ni pe ni kamat ka baar to sa bat ya bam ja mit lang di Bible ki thu hang ni bakini arngot badu Jisu kilajan pai sha emwas bat kari ka por kabakham jan mit kala jan kemdum barashwa bikin rung hapo snong u Jisu ulashu le man le ko mon let no kham jangai ulashu le man le bon e no eki bar gine habagi i bauta u Jisu walong tong tong nong wei hata khlemat bon se e no eki temar bagi i ju mar bagi shania u mar bagi song tengen ka mensiam hagi kejeng keren bat u haja lenti kimsim lasha bo Jisu un no yeki andre kila khot sompha yo Jisu bon wan ban sabat ki hakata ka jan mit bat bakin ya bam ja lang mit bat u Jisu ban i hakata kejeng kerpat jinik arngut u Jisu ula ko ngo ulawan shaki bat ule shong bam jan mit lang bat ki bat ka Bible ki thu ba hakata ka jing ya bam jan mit lang u Jisu la shim yo kupu ula kurku bat ula kedia baru lasam yeki bar hakata ka klemat hakabau Jisu ula ai yeki yo kupu bakin bam hai tai klemat hi kensan Bible ge thu bala pen pe yeki khmat jongki barhen kata kila ithu ba udai utau Jisu ba maki kila ithu teng utau balayap yo balatep bat uba lami pat bar hai tai klemat hi bakila sunguthu bakila i baudai Jisu Bible kala yathu ba u Jisu ulaja no naki tilarang ipai ni kamat kapa arpat kapan kan mau sungi bangi deban khot yo Jisu haka jim kajongi khoi Jisu udan bat ngi uya lang bat ngi henre dan kam bat ngi ngin khot karpang u bon wan skiing kisam kajongi shakajing im kajongi ba un shang ne un shang sa bat ngi ngangai naman ta jongi baro lang ya ki beit bathon kajongi ki parlok mat ki bhayang basam mar ngi sung i ki man kapor ngi shai khot ki bakin wan sa kai shi jongi ngi ju khot ki bakin wan bam jasngi lane jamit ka lunch ni ka dinner namar ngi i ki man ngi kwa ki bakin yo banta hakita jingkar khu ke jongi tinu Jisu ngidam kam mangin khot bon wan shangi bon shang ne shang sa ban ngi mar Jisu umjupan bor yanuru tela dangi puli ya ke kitab jingpan pau kalanong ka balai kar khar ba arpho Jisu ongkom ne o hakmi ngayeng ka jingkhang ban ngatit lada uno ru unyo so ya ka khtian jonga barun play ya kata ka jingkhang wang ngaman rong hapo ha u bat nganya khawai mit lembat u bat ma u lem bat nga utaw de Jisu jong ka Bible utaw uba mengi ngingai bat mengi ni sakri dan kami mengin khot u maru kwa manwan baru kwa ru baunda ulatir ka jingkhang ha don ka jongi ngin smuthu ngin play ka jingkhang ngin shayu bon wan song bha bat bon shang sa bat ngi bat bon ya khawai bat bon yale kemen lang rengkat manga bat mapi ubulin rap yang abade pingin le komta man ka sungi ni kan mau yu Jisu hakaman sim ka jingdwai ngin khot yu hangno ru ba mangi ngidon
Baunuan shengi, unshong sabat ngi, paunirap ringi, hapadeng kita, kijing Hashem, jong kijing im. To kamat kabalai, makabakaddo, kajing lek pai sha Jerusalem. Di Bible kia tu abanda kini ki arngut, kiladap ban Syam, ba udai utau Jisu, ubalayat lang bat ki, barbala penpau, yalade syaki, kile keren paramagi kile ong. Kadon wad jangi, kamsim la pluk hangi, kadbau la keren hangi, hakata kalenti, kadbau la plewang hangi, ya kita kijing tho. Itu ko dekat mang la pule mane. Ngi iya kani klamat par kini ki arngut, kilai keren, kilai discuss, syapang kijing Syam siam kajongki. Kata kajing pulo kajongki, hapa kadon wad kajongki. Hakaba, hakata kajing alenti kajongki. Hakata kajing keren, hakata kajing Syamanta kajongki, baru Jisu hakata kajing bam jamit. Kata mensim kajongki. Kabalong kabasosi hakaba meningkong, kala kamensim jong kajing kemen. Baringilaban ong bahkan ni ke klipmat kata revival ke jong blek lawan hakini ki arngut berkata revival kala shlei hakdonur ke mensim ke jongki tad hadu bekamla shuban set ya kata khobor ka babha para kata jan mitru kembali tho ha Bible kini ke arngut kimshim la shongshu hapo emos lalit phai biang se Jerusalem ka jinjangai ka bajangai du khatar kilometer barkelakwa ban yathu ya tak khubar babha shikibai pat ar Bible ki yathu shangi bagiti argon kilalai shakti ki pat ki kharbengot ki sanran banai bani yathu shaki bo Jisu da shisha utau balayap u lami pat bar Bible ki yathu la rangi pule hakini ki dekhat ki babot mat komjo ka gospel jo Marcos kalonang bakhat rio ki dekhat khat ar bakhat lai banda kini arngot kile thu iting kisanran syapang kata ka jingja kini ki waipat khat baingot kisanran kimshim langat ya kata ka jingkren jongki bar Bible ki thu shu ba hakata ka khlemat kat bagini ki arngot ba kini ki waipat ki khat baingot kisanran kitang kren syapang ujisu ujisu lawan kansan ulawan mi hakata ka dor makarukam bapla kajongu uang haki long kajing sok hapi balai phi esngok tiang topet yanga pe ni kiti jonga barki kijat jonga ngadai manga tukmiru naba kamen siam kamdon kado barkasieng kuma phi yoi yanga ba ngadon ujisu apan pau yelade ya takamet kabathamai kajongu kabadon kita kasieng barkado bara kata khlemat pan penshisha pan scam ya kata ya bola pan pau ila de shaki ujisu ulapan jingbam nagini kisanran ban kata thok a Bible ba kisanran kila ai ujisu shidakhat kadokha ujisu ulabam ya kata kadokha ban penshisha ba ude utau Jisu uba lami pat na kabayap bahadim lada ban bam ini kejeng bang Jisu ula syem biang ya benta sa sisien kata benta ka baar ban keren biang ban batai ban pensisha syapang ya ladehi bau ladei ban yap ban mi pat pembalatho ha ka testament ka berim ke belong kejeng yetho lupa bar Bible kala yetho ba kata benta ka bakhaddu Ibu Jisu la pensha shaki la ple yaki khmat ke jongki cuma je bakhat ke jongki bat komta kala shampang ya kita ke jingtho bat hakaba khaddo pat Jisu ula hukum yaki ula commission yaki barok lang bai ka kerteng ke jong Jisu kidai bandai yalap chapang ke jingkala ke bamut baka jingmap yaki pop sakjat bandriu barok ya kapag kita sedang nadu na Jerusalem hi, balik kita long sakhi syakapakut jong kapartai barok kowe. Paling i hakane kajing itu khana. Abede kejia lenti hakane kaklipmat. Hakabas sedang ini kesenran kita long kita. Bating put
Kebam dan jengkermen hakaji kajongki. Henry hakani kajalenti pilgrim syaimawas. Mar sudap jisu penpau syaki yaladehi. Kawan kata revival. Mar kini ki kadwengar kisanran. Lami tikiwai pat kilami syakapertai. Banai menyelap ke gospel kan jisu. Mar ki babon ron naki. Ladevan syayap maniap kong kimador na manta u jisu. Mana manta ke gospel hi. Dengan khot ingiru akani ka khlemat. Kumne ka tin ka jomble ka pen kan mau syangi. Ba mengiru ngidan kam. Mengin smutu bau jisu udan rengkat bat ngi. Uyat lang bat ngi. Musyashkor bat ngi. Uya keren lang bat ngi. Man kasingi paman kapor. Ngi deven khot sungom hai u. Pon syang ne syang sa bat ngi. Parhabang yedan baru jisu hi. Inan kata kajing pen kalah. Kabat thamai, kabat pela kabamayan. Kabon sepen kalah. Ijimu cepat khat kajongi. Kajalong GM kajongi. Bat ngin sakham. Yo jeng syasyu. Habide maka GM kajongi hakani kasapertai. Bat kaban beteng bat kajing em bam jukut. Ya kabau jisu hi. Ulapan kret amanta jonga bat jongpi. Tu boleh nirap yang ngabadi pi lengbangan kekubor hakani klep mat. Ngin mat ya kita kejing bam kibukan jaman sim kibantai da shisha bagi ban aingi ya kata kabor kejing kermen menta bat ya kaban sawan na benta kaburom kejong blay amen tong ila poi syakaba waino artat jangan kapor doble un kurku ini kabenta iba mengi ila pendap ini kejeng ruai, kejeng duai. Kerana kubuan tinggal jong boleh. Kan ayam bor kan ayam musim pi barok lang. Belen kor kui pi nang sementa barok. Inang boleh sang duai, inang aspek namba. Pi kun samla, jangan boleh semua siap kim jangan palang kejongi. Pada pi kiwerik perlok samla, kita sim ke benta. Ban ring, ban sina, ban edit. Ya kan dia online worship service, pada produce through ya kah. Belen kurku ipi ikisap kita lengke jong pi baro kawai tinggal pois kabawai ini raga jaga kabakado jong kene kapot jaga south spa lai pupra south spa lai pupra kabang kunong le jengle syari babha kan mawan pej shau jisu kakati jong u kan betin kanda kan mawan pej shau jisu kan mawan pej shau jisu kan mawan pej shau jisu sunya sungi unya lambe ipi kan mau ban pej shau jisu kejara south spa lai pupra Kunong le jing le chari babha kin mau ban pecha u Jesu kakti jong u kan butin kan dam kin mau ban pecha u Jesu kin mau ban pecha u Jesu kin mau ban pecha u Jesu sinyasi unya lambet yapi kin mau ban pecha u Jesu haba syapin coy hala min sim kin mau ban pecha u Jesu nang ya cha prang hakadin tikim kin mau ban pecha u Jesu kin mau ban pecha u Jesu kin mau ban pecha u Jesu sinyas ngi unya lambet yapi kin mau ban pecha u Jesu ladum kalinti hang di kalong kin mau ban pecha u Jesu ngan long lembat pi u Kris u ong kin mau ban pecha u Jesu kin mau ban pecha u Jesu kin mau ban pecha u Jesu sinyas
yapi ken maban pecha u Jisu Nang yakas ika jing yaban kloy ken maban pecha u Jisu hadu shabu neng bat u ban poi ken maban pecha u Jisu ken maban pecha u Jisu ken maban pecha u Jisu sin yasni unya lambet yapi ken maban pecha u Jisu Tongin ya penwai berku ko try ni banta bingla pendap kina lang bapriangon khamat khajing isne ke jong ma bat pandai ni banta mutsem ko jong ma ngin ma ka jing raham jing shaman sing bathamai leng ba ka ne ka por hi bakone wai na to ai jing ayo dap yan dap kar hai ka jong Jesus Christ em ji ba jong blek pa rang kat ba jis lak jipet ngan jipen hun ka jong mutsem ko jong blek kini lai hu blek bakini jikru ka jong kina bot bring iwe pi iwe lem ke ber ku shakri ba mane me kalang slak perthe Naram tasha tabam syukur ruhi. Amen.